Kaseng Henyau Trap Integrated Territorial Organization Riphoi District Henin Kajanmet Jong ka Arpenyau Torek Ulber Arachar Arpesau Hapo Kajingalam Jong Kinokit Kam Bahakamat Jong Kaseng Kibakantup Yau General Secretary Jong ka Western Zone Usamla Marius Malay O Finance Secretary Usamla Wan Pensuk Lang Lengdo Legal Secretary Usamla Michael Sim Lambat Kiwe de Kidekot Jong Kaseng Kilalekbo Yaka Dorcas Shaka Office Trikam Jong OC Kapatar Kama Police Station Halor ka Jing Yo Rung Be An Bat ka Jing Kayi Nekit Be An Kitrok Yaka Doyong Kashini Upiat Bat Kiwe de Kimarap Kibahab Hakakandon Be An Haba ajengkren syakilat pathai khobar nakaliang usamla Marius Malay ulaang bakane ka jinglek bu ka jongki ya kane ka dorkhas kim shamlala bani ya kendu ya OC jong kane ka police station kin aipor tangha po shitayo banle ya kane Henry nakaliang kaseng ladaki pulit kim shem khia halor kane kambanse banshim saka weipat kasen jam banmi madan halor kane ka jinglailan jongki kali ki bakit ya kimar bean ki bayat langba usurok na asam shamek halaya Kajanmet kabesuk kabukmen ya pi barok kabri jong hanyu trap hanyu skum kamtam ya gadong riboy barok kawai kumba pilu I mta kajanmet ngidon hangne hapo patar khma na kamta banwan bu dorkas hapo police station kabadon hangte hapo patar khma halor jong gane ka jingrung ka jingmi bian jong kikali kit doyong kikali kit piat kikali kit sini bat kiwei Namar ba ketkum ka komplain lane ka jing ujor ka bangyo na kinong sungsnong jong ka bri uhnyap trap ujongi ki badon ki besong basa hangne hapo ka snong patar khma bat jerang bat kibai ki snong ka kentup ki badon hangne bat khamtam eru na kapor sa kapor ngiyo yakine komplain te nagaliang jong ka hito riboy district giwan manta ka janmet kumba piloyo I nglewan bu ya ka dorkas hapo police station ka badon hapo patar khma andrei aga jingpun kam ni syam klam dala bani kundu ya officer in charge jongka patar khma police station dei nglabu ya dorkas bat ngangek sem ba officer in charge badai pej ya patar khma police station ba un simkia halor jongone ga dorkas ba nglawan bu manta ga jermin bat ngasngeu ban ong hagne ga jermin lada ni nakliang jongka organization lada ka police department hi kamla ban simkia halor kane ga dorkas ka bangilabu Bangilabu apo kemik trikam ke jongi bat ni nang liang jong organization ngim ombarse bansim ya kilenti jam ki bahakmat ngin ombarse bansim da kwepat ki sinjam kata ladang ngihap anyami surok bante lakam yakum kine ki jajkam ki kambi an ki bangila badong kumbangilu I hakine kisngi ki bun ki kambi an ki baydayat na kine ki surok na une usurok highway ubayat langba na asam bopoi langba sepo selong Namar ba kumbang I hakine kisngi kila bun kine ki kambi an ki bakhayi tu ki ba kine ki kam illegal ki badayat na une usurok namar ki supply bi an yo ne udowyong ki supply bi an yo piat ki supply bi an ya ke sini bat ya ki wei ki jat kam illegal ki badayat na une usurok tikumta nagaliang jongga organization jongga hitori boy district hi borok koi ha ke jingidon lang jong kinongkit kam ki ba khamat jongga western zone ki ba kentup jongga patar khma circle bat jongka jirang circle ngidon hangne president secretary jongka western zone delangba daga jing ya don lang ga jungki ni sngau shit sngau langba daga jing don lang jong kinong kam jongka district bang ngiwan manta ga janmet ban yebu ya ga dorkas apo ka office trikam jong officer in charge badai pe dikmi jongka patharma police station tekane ga dorkas ni aipor yi insim khia ya ga dorkas ka bangibu tang apo shitayo lada imla ban simkhia ya kane ka dorkas ka bangila bu apo kamik trikam chung I ngin omerse ngasngau ban repeat ka ju sigaju lada imla ban pentrikam lane imla ban te lakam ya kane ki kambi an ki bayat ki barung ki bami apo kane ka dong ka than ka ba I hap ban pej ban kmi ni kum ka organization hi ni hap ban kmi ni hap ban pej ni hap ban mi madan ni hap ban mi surok lada dei bang ni hap ban mi samadan ngin omerse ban mi samadan tangta kublai sibun kublai sejarngo hito kayang namar kari Inong kitkam jongka western zone hangne apo patar khma hito niwan ya kaban bu ikne dorkas
apo police station Patar Khma kami terekam jong OC te kidai ban simkhia ya kene bat ni aipor ya ki sitayau lamda kumta ngimban se ban sim da kawai pat ka sinjam naga benta bak ki kali bakit mar be an na kene ka surok ni lai lan be naga jeng bom simkhia jong ki police naga bor sya kabor kanang yai bit kene ya namar kata ngidon kam ya kapan le tang e bat ki pulik kene simkhia bha ya kene ke jeng bu dur khas ki jongi nang menta ke jing bha jing met jong ubri jong hanyu trap khon kasi khon kharai jongi tang katne blessful